Kublai bi baro sai sinpan hagni ka video ngin warap yang pi hak bai dei bat ka khobor jong ka Jingiakop khwai ka ba en sapulong haga sinong mausau dom so pian bat kani ka pung ka don hajan jong ka machine light haga sinong mausau ti ka kani ka sinong mausau ka don hajan jong ka sinong rangblang ka bahap apo south west Khasi hill ti kani ka Jingiakop khwai dohkha en penyai da iba ba bisang riang harangkat bat ki parlok bat katarik na kamta kani ke Jingiakop khwai dohkha kan de haga khat pratrik benai ba shipo arjar arpsan bat ya kani ke Jingiakop khwai en sedang nadu kapor khandai ba je men step hadu live shiteng janmit bat na kamta ka dor jong ka tiket ha ketika fishing competition ani ke Jingiakop khwai ka de tang 10,000 tangka siruyang wei khwai bat kani ke Jingiakop khwai en pen khwai habro south li kipung namar haka tege jaka kadon south li kipung tegi ba laju lej tegi tip ada gi bompat julet ki don south li kipung ki de kipung ki ba itanan hadu kata banam ta ka prize jong ki rawan ki ba job haka tega fishing competition ki long kumne nam ta ka first prize ke unyo yak song psa ka ba hadu sanlak tangka uba arlak tangka uba lai silang uba sau silang uba san silang ban riu lai pojar ban nyau sipojar bapra san hajar bakhandai san hajar bashporu san hajar bat umde tangkatang kinong penyaj hagati Jingiakop khwai ki lapan kreru nang ta ki wei pade ki price nalor ki price ki basak khmat kata kum ki constellation nadu u number uban nengkong hadu u number uba laipo unyo ya ka song pisa ka ba hadu lai hajar tangka wei urawon nakamta ka price constellation isngap hagi parlok rawan nakamta ba pinlej hakati ke Jingiakop khwai insya ban bu jaka da u ding nisi haka khat nyau trik banai bespo ajarop san haka por khat arsteng janmit en aipor sikanta ban weng ya kiti giding lene kisi ba pibu jaka tikam tala da don kinu kinong penthut lene pen kelumar kum ki parlok rawan hakati ke Jingiakop khwai kinong penyat kin summer steng ya ketika door tiket bat ke Jing khwai kanong claim price Shusuru sisin bala dap ki price ki parlok ruan kim dei ban pentut bat ke Jingiakop khwai kan yat be shakman te hakate ke Jingiakop khwai an sim jing theulut ya baro ki jai dohkha pomsha ban psa jing bam kat ba ompat dei ki por khwai nalor ki dohkha bala rim bala don lupa hakati pung enthe dohkha thamai shiton haka pratrik benai besipo arajar arposan haka porman step bala dadon ki parlok rawan ki banajan ketika snong ki bakwa ban peit ya ketika jingthe dohkha subha ban lej ha ketika sngi kata ha ka pratrik bana bispo ajar opsan performan step bat endon ru kinong diwi di khnyang ha ketika sngi kata ha ka khat pratrik bana bispo ajar opsan nam ta ki parlok rawan ti nakta jungi ki pat ba pade ki bajukur shan bat ki bakwa ban lej ban peit kai nam ta ketika fishing competition kadon ki jing ice ngobha nam ta jungi kata kabde jong ka lucky draw hakde ka lucky draw ka prize kelungkum ni first prize unyo silang second prize unane uba unyo lai pojar uba lai sipojar uba sau san haja bat ka dor jong ka tiket hakate ka lucky draw kan de tang shispa si tiket bat kapor ka ba penyelek kai ya ketika lucky draw kan de ha kapor arsiteng janmit bat nagam ta ki tiket endi be ha ketika singi nakamta ki jingtip ki babania phila ban phun ha ki ne ki number ki balabu ha ka ne ka kod jingpun bana le ne ka notice kublai shibun